dap da ka jingsngewkmen kaba khraw shisha mynta ka sngi ngi ïoh ban don ha kane ka shnong Kyrshai, ka shnong kaba itynnad bha bad kaba long kongsan bad crucial bha na ka bynta jong ngi kum ki para ri. Bad ngi la wan ban jngoh ïa kylleng sawdong kane ka jaka bad mynta ngi don pat hangne ka skul. Ka skul kaba la bna nam bha kine ki snem kiba mynta. Bad ngi sngewkmen ba ngin ïoh ban poi da la ki jong ki kjat ha kane ka skul. Ngi la ïohi ha ki news, ngi la ïohi ha ki kot khubor shaphang ka jingtyllun stet bad ka jingkiew stet jong kane ka skul. Te mynta ngi don ryngkat ne i Sir Ham. Te khublei shibun Sir ba phi la pyllait ïa ka por ba kordor bad ngi wan khnang ba ngi kwah ban tip ban ïohsngew direct na phi mo. Kaei ka jingïaid lynti jong ka skul, te lada phi lah ban ïathuh naduh mynno phi la hikai hangne, te bad haduh klas aïu ki la don bad naduh ka snem aïu ba ki la don ha ka skul. Te khublei shibun na ka bynta jong i Sir Pynshai ïa kane ka por ba kordor kaba phi ban pyllait ban ïoh ban wan lang bad ngi hangne hapoh shnong Kyrshai. Te kam dei kaba suk na ka bynta jong phi lehse ba phi poi kane ka shnong ka jong ngi hangne. Te khublei shibun na ka bynta jong phi bad ka team ka jong phi ïa kaba phi ïoh ban wan lang kumne. Kynmaw kane ka por namar kane ka jingkylli ka jong phi. Hooid kane ka skul ka la sdang la slem bha naduh u snem 1982. Bad ka la ïoh ka jingithuh na ka sorkar ka dei ha u snem 1983. Te kane ka skul ka la ïaid ka la tyllun lyngba bun tylli ki snem. Bad ha u snem 2053 ngi sa rakhe ka Golden Jubilee jong kane ka skul, Kyrshai Government LP School hangne. Te ha ka por kaba mynshuwa ki la don da kiwei ki nonghikai ki la wan ban sdang ban hikai hangne. Hynrei na ka liang jong nga pat de nga ïoh ban poi hangne dei ha u snem 2021. Ha ka 29 tarik jong u bnai April 2021 nga la ïoh ban join hangne kum nonghikai. Bad ha kato ka por ngi hikai tang marwei. Ki khynnah ki don naduh klas 2 haduh klas 4. Namar ki nonghikai ba mynshuwa ki shim tang haduh klas 4. Te nga ruh nga shu bteng beit ha kato ka por namar ba ka dei ruh ha ka por jong kane ka klam COVID-19. Te nga bteng ïa kaei kaba ki la ïaid naduh mynshuwa. Te nga la ïoh ban shim tang haduh klas 4 marwei. Te ban shim klas ki khynnah pat de nga wan naduh ka por 7 baje mynstep. Te nga shim ar ar klas. Ka la long competition kein. Namar ba wan baroh ki khynnah kam dei kaba suk na ka bynta jong nga ba ngan control ki khynnah man la ki klas. Te da kaba nga leh kumta ka long seisoh. Te ngi la ïoh ban pyntip sha ka bor ka sorkar lyngba ka tnat education hapoh office jong additional SDSO, SDSO. Te ki la ïoh ban pyntip da ka bynta jong ki ka jingdonkam jong ki nonghikai. Te ha kato ka por ba nga wan nga ki khynnah ki don tang kumba 36 ngut ki khynnah skul. Te katba nang ïaid ki snem ki kmie ki kpa ngam tip ki i kumno ki nang phah nang phah ki khun ki jong ki ha kane ka skul. Te nga dang ong ïa ki ba kumno phi phah nga don tang marwei. Te kiwei ki skul ki don shibun nonghikai. Te nga tang marwei kumno te ngan lah ban hikai lada phi nang phah shibun ki khynnah ne ki khun ki jong ki. Te ngam tip na kaei ka jingïohi ka jong ki. Te hynrei lyngba ka jingkyrpad ka jong ngi hapoh office te ki la ïoh ban ïaleh shitom bad ha u snem 2024 te ngi la ïoh sa uwei nonghikai, uwei Sir Dominic Marwein. Mynta ki don ar ngut. Hooid, mynta ki don ar ngut nonghikai. Te lyngba ka jingwan ka jong i kan ngi la lah ban ïa mih pyrthei kumne. Te i dei ba don ka sap la ka jong ka, kata ka jingai ba U Blei u la ai na ka bynta jong i. Te ba ngi la don ar ngut mut ba ngi la lah te ban ïa pyrkhat ïa kaei ba ngi dei ban leh na ka bynta jong i khynnah. Hynrei mynshuwa te nga tang marwei. Te la shu sah beit tang marwei beit. Te dei don katto katne ki kam ki khem ba lada ngam lah na ka liang ka shnong. Te nga kyrpad na ka liang ki sordar, ki nongrap shnong ruh, ki leh ban ïarap lang na ka bynta jong nga. Te don ki por mynshuwa shisha jan ïa ka wan skul ki khynnah. Namar kumba kine ki sngi long skul, shu nga leit donkam shapoh office, nga leit sha Nongstoiñ. Te ha kajuh ka por nga dei secretary jong ka managing committee. Te ban cover ïa ki sngi pat de, don ki shisha jan lada nga sah hangne, nga pat wan ïa ki ka civil dress. Te khnang ba kan ym duh than ïa ki khynnah. Te mynta ngi la don ar ngut, te ka la ïarap shibun na ka bynta jong ngi. Te ki don ki khynnah ha kane ka shnong, ki don shu ka sap, ka talent ka jong ki. Khamtam ha ki jingïalehkai. Kum ka football. Ha u snem la dep ngi la ïoh ban leit shapoh Nongstoiñ na ka bynta kane ka district level, ka Subroto Mukherjee Cup. Te ha jingshisha ngi pyrshang ban ïalam ki khynnah. Tang ki khynnah kynthei, kine ki under 17 girls. Ngi ong ba kane tang ka jingpyrshang ban ai mynsiem na ka bynta jong ki. Namar ba ki don ka sap ka phong ka jong ki, ba ju ïalehkai bha hapoh shnong. Ngi ong ba kane ka ai mynsiem na ka bynta jong ki ba ki ban mih sha kiwei ki jaka. Te hynrei pat de lyngba ka jingpyrkhat jong ngi tang ka jingpyrshang, hynrei ka la ïalam man ban ïoh ban rah sha ka final, ban rah ïa ka nam naduh. Oh, phi jop ha ka district level dei? Ngi jop district level. Hadien ngi jop district level ngi ban represent pat de shapoh jong ka state level, ka district West Khasi Hills. Te mynta u snem ruh ngi la pynkhreh ban ïalam lang ki khynnah kynthei ba shynrang, ki shynrang ki under 15 boys. Te kane ka dei ka jingpynkhreh na ka liang jong ngi, ka skul. Te ha ki jingïalehkai ki khynnah ha kane ka shnong ki dei kiba ïeit bha ïa ka football. Te naduh ki khynnah kiba rit haduh kiba heh, nangta ki kynthei ruh ki ïeit bha ïa ka football. Te ban khring ki khynnah ruh ban wan sha skul, ngi hap ban pynlong kum kine ki activities, kine ki program na ka bynta jong ki khynnah ba kin ïoh ban wan hapoh skul. Te ha kaba dei ba ka kot ruh ngi pyrshang katba lah. Te mynta u snem pat de na ka liang jong ngi mar tang ar ngut ngi la don haduh class 5. Katno ngut baroh ki enrollment? Ka enrollment mynta u snem ka la poi ma 105. Ade. Te man u snem ka kiew. Khyndiat ka kiew. Te mynta u snem ka poi ma 105 ki khynnah. Te mynta ngi don naduh ka class nursery, nangta ka LKG, UKG, nangta class 1, 2, 3, 4, 5. Te phra, hooid, phra tylli ki class na ki khynnah. Te ngi na ka liang jong ngi pat de ki nonghikai ngi la buh kein sa ar ngut ki nonghikai ba kin ïoh ban ïarap lem na ka bynta jong ngi. Te ngi hap ban siew ba ngi na ka pla jong ngi. Phi siew ki nonghikai ïa ki nonghikai. Te namar khnang ba ngin ïoh khyndiat ka quality na ka bynta jong ki khynnah kein. Kata ka dei ka jingtrei ka jong ngi hangne. Te hynrei ngi sngewtynnat pat de ka jingtrei hangne namar ba ki kmie ki kpa ki trei lang. Te ka shnong ka thaw ruh ki trei lang. Te ngi sngewtynnat ïa ka jinglong ka imlang ka sahlang hangne ruh. Te Sir Ham, nga i kane ka skul jong phi ka compare ma kine kiwei ki skul jong kyndong. Haba ïadei bad kine ki paintings ne ki, ha kine ki wall ma. Kane phi ïoh jingïarap na ka sorkar ne ka, to batai khyndiat haba ïadei bad kine. Na kane ngi khlem ïoh jingïarap ei na ka sorkar. Te ngi la pyrshang hi na ka liang jong ki nonghikai. Te ngi ïoh i nonghikai kum Sir Dominic, ba don ka sap na ka drawing, ka painting. Te i pat de i la hikai lang kein ki khynnah ruh. Hooid, hikai lang ki khynnah. Te na ka liang jong ki nonghikai ngi hap ban pynlut kine ki painting baroh. Te ki khynnah ruh ki don bynta ban pynwandur ïa kane ka. Ki khynnah, hooid, ynda hadien ba la hikai i sir, ba la draw, ba la ai, ban shu ïarap ban ai rong. Ai rong. Te ka mut kine ki trophy hadien ki dei kiba phi jop ïa kine? Kine ki dei ba phi jop mynta u snem ïa ka Subroto. Te ka district level, nangta bad kane ruh hapoh jong ka state level ngi poi, ngi shah rem noh ka final kein. Hooid, hooid. Namar ba ki don katto katne ki players. Pyrshah ïa ka Ri Bhoi. Hooid, ka Ri Bhoi. Ri Bhoi district. Ka mut ki lehkai ïa polo. Ki lehkai ïa polo. Ka long kaei kaba sngewtynnat ban ïohsngew ba nangne mo, na Kyrshai. Kyrshai. Ka bym lehse ba ong ka sha kyndong bym don ba tip, hynrei ngi lah ban poi haduh ka state level. Te ngi sngewkmen shibun Sir Ham te, sha Guwahati nga i phi shu ïalam ïa ki khynnah. Shu ïalam. Bad hangne shnong ruh ki don ki dei ki rangbah kiba ïeit football. Hooid. Te kiba don ruh ka jinglah ka jong ki. Te lyngba ka jingkren jong ki, ki paralok kiba dei hapoh Guwahati, nangta ki donkam ïa ka football, ba ki don kino ki team, ki league ruh. Sha league ki team tan. Te ma ki la jan ki kynthei bad shynrang. Hooid, kynthei bad shynrang. Te Sir Ham, trai tang katta hi, hynrei kaei kaba ka jingangnud lane ka jingkhmih lynti jong phi na ka education department lane na ka sorkar? Te phi lah ban batai khyndiat khynsoit kiei kiba ngi tip ki dang bun ki jingduna, hynrei kiba ha khmat tam lane kaei ka jingangnud jong phi kum ki nonghikai, katne ne phi la trei shitom ban kyntiew ïa kane ka skul, phi la long sha ka jingkyrkhu na ka bynta ka dong ka thaiñ, kiei ki jingangnud ba ka khmih lynti na ka sorkar? Te na ka liang jong ngi, kum ki nonghikai bad ha kajuh ka por kum ki nongpynïaid jong ka skul. Te ngi khmih lynti na ka sorkar ba ki ban ai khmat ban ïarap lem kum na ka bynta jong ngi. Te kumba long mynta kine ki, ïa kane ka skul ha ka por ba nga wan shuwa ka long kum ka ïing sem masi. Te hynrei hadien ba ngi la don hangne, na ka liang jong ngi ngi pyrshang kein ban pynwandur, ban shna, ban pynthymmai. Te kane ruh mynta ka la long kumne namar na ka liang jong ngi nonghikai ruh, ryngkat bad ki kmie ki kpa kiba ïasnoh kti lang ba ngin ïa pynwandur kumne ïa kane ka skul. Te ngi donkam kum hangne hapoh Kyrshai jong ngi, ka light ruh ngim don, ka network ruh ngim don, ka kyrteng te Kyrshai kein, te hynrei pat de ka dang pyrkhat da ka bynta pat de ka dang bun ka jingdum. Te ngi donkam kum ïa ka light, nangta namar kum ki jaka kiba shet, lada ngi don ka light ngi lah ban buh kine ki fan, pangkha na ki khynnah. Nangta pat de khamtam ha kine ki por mynta ka la ïaid de, namar kane ka technology ruh ngi donkam kum ki smart class ki khynnah. Te ha ngi angnud ïa kita ba ngin wanrah hapoh ka skul ka jong ngi. Te hynrei ngin leh kumno kein namar ba ngim shym la ïoh ka lad kumba. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong ka education department, lehse ka lah ban Phai lem sngi ki nongkyndong. Nai kaba ka jinglang jingstad kam dei ban long tang ha ki jaka sor. Hynrei ka dei ban long ha ki jaka kyndong ruh. Ma ka bun ki khynnah kiba stad kiba mih ki dei ka bun na ki nongkyndong. Te Sir Ram, namar ka dei beit mar syndah bad ka Assam. Hooid. Te ki don ki khynnah Assam ruh ba wan hangne ne? Hooid, mynta ki don ki khynnah Assam, ki don ki khynnah Garo ruh. Khynnah Garo ruh. Ki don ki khynnah Nepali ruh. Ka mut ka long strategic bha kane ka skul jong phi. To, Sir Ram, khyndiat batai seh shaphang mynne ngi la ïoh ban ïalehkai ludo. Ngi ïoh ban lehkai katu ka draft, lehkai kynja chess. Kane initiative ka, kaei kane ka jingthmu jong phi? Hooid, ka jingthmu ka jong ngi na ka bynta ki khynnah. Namar shu mynta kum ka ludo ne. Te haba ki lehkai ludo mo ki la sdang na u number 1, 2, 3, 4, 5. Te kane ka jinglehkai ludo kan ïarap na bynta ki khynnah ba kin nang kein. Counting. Counting. Ba kumno ba kin kheiñ jingkheiñ. Te shuwa ba ki khynnah kin poi ha kamra klas, ha ka klas, ha ka text, te ki khynnah ki la dep nang lypa kein kumno kin kheiñ jingkheiñ. Te kane ka ïarap na bynta ki khynnah. Te ngi buh kum kine ki jinglehkai ki ban tei kein ïa ki khynnah. Te kum ka draft ruh, ki khynnah ba ki leh kano kano ba ki kheiñ jingkheiñ ki donkam ban pyrkhat. Hooid, hooid. Te lyngba kane ka draft ruh ka ïarap ki khynnah ba kin tik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki. Ba kin hap ban pyrkhat. Ym dei ba shu leh kyrkieh. Hynrei ba kin hap pyrkhat. Te lyngba kane ka draft ruh ka long kaba shoot jabieng na bynta ki khynnah. Te kine ki dei ki jinglehkai kiba na ka liang jong ka skul ngi ban buh namar ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki khynnah. Ka mut nalor ki dang don kiwei kiwei jinglehkai outdoor. Ka mut cricket. Ki don cricket. Cricket, nangta ngi ïoh kum ki jinglehkai na bynta ki khynnah. Itu phi ïoh na sorkar? Ngi ïoh na sorkar. Ka office jong ka BMC, Nongstoiñ. Te ngi ïoh kane ka slides, nangta ka swings. Te lyngba ki jinglehkai ruh ka pynstad shi bynta ki khynnah ba kin kheiñ, ki khynnah ba kin wan sha skul. Te ki don ki khynnah jong ngi hangne lada la wai ka skul ruh kim kwah ban leit sha ïing, ki kwah ban sah namar ban lehkai. Te ba ki khynnah pat de kin juh kin jan kein ba kin wan sha skul. Te nga trai kata shuwa ïa mynta te ngin nang ïa bteng ban ïa trei lang na ka liang jong ngi ruh katba don i bor i sor ngin pyrshang ban ïa connect. Te ka jingangnud jong ngi ka long ba kane ka shnong ka kumba ong kumne ka long strategic bha ba ngin lah ban leh ei ei ban wanrah ka jingshai shuh shuh. Bad sa shisien nga ai khublei ïa Sir Ram bad Sir Dominic lyngba kane ka jingïakren ka jong ngi, nga phah ruh ka khubor lehse sha education department lada ki ïohi kane ka video ba kin pynsngew pynsngap bad lehse ngi lah ban leit mih ruh sha ki ba ngin lah ban leh ei ei kane ka skul. Khublei shibun Sir Ram. Khublei shibun ïa phi ruh. Thank you. All the best ma bara.